ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Hadian baki kanhun baper ki badan hapo upur usam jangga Southwest Khasi Hills District. Bagantup ya ka KSU, ka HITO, ka HYC, ka FKJGP, ka SSSS, ka HANM, ka VDP, ka Seng Samlash nong Maukarwat, bat ka Seng Gantay Maukarwat. Kila tau ya ka kanhun Traymons ngobha ka balatip Kyrteng kum ka Joint Action Committee on Social Organization ban Ïakhun Pyrshah yo Drok hapo ka district. Henry ha ka khatway tarik unaitung arajar arpasaw. Kilaya lumbiang sa sisien ban pentip pajba balapan kelano ya ka Kyrteng jonggani ka kanhun siya ka Joint Action Committee on Anti-Social Elements namar ba ka don ka jingya takho bat ki wayde ki kanhun ki baladon lupa. Kalian jungi ki seng balang baro apo ka Southwest District ki beketup ya ka KSU ka HYC ka HITO ka FKJGP ka Han nata senjuk ki sang samasnong pok Southwest District kumba rekat ke je trelang bat ka dor barsnong mokrwat kumba ngila pensngau bat ngila airu ya ka kubor sakit pajba hakini ki unu benai baldep ya ka jing firm jongi ya kata ka Joint Action Committee on Social Organization bat ka bangilayo man pentip pajba hang ne ha yo mokrwat te hadin ka to ki don ki kartu katne ki benta ki ba ngilay atay ha ka bangilayo ban penlong ki jingelang ki bakaka bat namar ki daw ki bom lakia ki ba kadon ki jing ku ang ne ang tay nakaliang jungi ka Joint Action Committee on Social Organization nglaban pengkelano e kene Kyrteng bat Kyrteng ka bangi ay mata bat pensay pajba agan ka por ka bamta kalong ka Joint Action Committee on Anti-Social Elements ka ba intip langkot ka da ka Jacase te nakaliang jungi ka committee agan ka por untang pensay pajba der ka ne ka Kyrteng ka batmay ndre kimat ki bangi kumbang ilda produk kumbang ilda pensngo pajba ha to kasngi hayo mokrwat kinlong bit kumto kaba khmat ya kaba nakaliang jungi komiti nilayo ban ekran ban siam bakan dai ka top priority kata kadai kajing tumuju ka ban rak dekong yo Droks badi kuwe padi kimat kaba kata ki lang salang apo ka district berkuwe.